Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Cot Admission nakamta ka Nursing but Paramedical Course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jingyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Dang haki kindet sngi ki beladam kala sapriang kawai ke parti haki rensan social media naga benta ki samla ka bela tip kum ke Cockroach Janata Party CJP ka bela lak ban sakhi ya ke jingyo jingkersan jongka na ki samla na keleng ke negeri. Ya kare ke parti la thau do Abhijit Dipke Hadien bakala mi ke jingkran nau Chief Justice ke Supreme Court u Justice Surya Kant haka khat santare ku jemmang araja arpun rio u bala kenno ya ki samla ki bom don kam don jam kum ki Ñiangkalaw lane haka ktien nang wai ki Cockroach ki bertrai haki kam baper. Ke jingmi jongka ke parti lala ban sakhi ya ke jing sapriang jongka cheki wai pat ki benta jongkari India ki bala ai jingkersan ya ke parti haka ba wat haka jela Meghalaya ru kelas dang ban pur bat ban mi pat dakawai ke parti ke bala tep kum ke Ñiangkalaw Youth Party Meghalaya. Kat kum ki dor ki bala sapriang hakiren san social media lala ban sakhi bakane ke parti ka yeng na ke benta ki samla ringkat ki santali ki mat ki biadai bat ki samla. Hadien, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dor jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya